khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien 12 sngi ka jingïakhih da kaba shong shah thngan ki nongïalam ka Green Tech Foundation ha madan Malki ban pynbor ïa ka sorkar jylla ban weng noh ïa ka projek ha Lumpongdeng. Na ka liang ka sorkar jylla, ha ka janmiet ka 20 tarik u Ïaïong 2026, ka la hap ban pyndem ha khmat ka foundation bad ban pynduh noh ïa ka jingthmu lyngba ka shithi. Ha ka jingpoi jong u chairman ha ka jaka ïakhih, la pdiang burom da ki paidbah kiba la kyrshan ïa ka jingïakhih ha ryngkat ka jingïadon lang ka Voice of the People Party Youth Wing bad ka Women's Wing, kiba ha ïing ha sem nalor kiwei kiwei pat. U Bah HB Nonglang u la ong ba nga la shah thngan la 12 sngi lynter bad haduh 20 tylli ki drip la ai ha hospital, bad mynta ka sorkar ka la pyndem ha khmat ka foundation bad khamtam ha khmat ki paidbah. Ki nongpyndem. Naduh mynta ka sngi, u Lumpongdeng un long biang u jong phi, un long biang u jong nga, bad un ïai long biang jong ka pateng jong ka jaitbynriew. Ha kum kane ka por, nyngkong eh ka burom sha U Blei. Ki ummat kiba jaw, ki jingpait dohnud, 12 sngi ka jingshah thngan, 20 tylli ki drip, ngi la ïoh ïa ka jingjop, ki la pyndem. Kim pyndem ha ka Green Tech, kim pyndem hano hano ruh, ki pyndem ha phi u paidbah bad ki nong jong ka Green Tech Foundation. Tang kane kawei nga shuwa ban ong, kane ka jingïaleh naduh ka sngi ba nyngkong kam dei ka jong ngi. Lada phi ïeh tang ha ngi, nga tharai phi la ïa bret khyndew mar lai kti ïa ki longdong tep. Ngi la dep ïap. Namar kine kiba shong tei kim tieng bad kim kheiñ lada ngi hap ban ïap ruh. Na kata ka daw nga ong ba ki pyndem ha phi u paidbah. Ngan ym len mano kita kiba la kyrshan radbah ïa kane ka jingïakhih. Lada ki ong sa kumno kumno ruh, kine baroh ki dei ban paw sha ka pyrthei ba naduh ka sngi kaba nyngkong kiba la ïeng bad ka Green Tech. Map ïa nga, hynrei ka VPP ka dei kaba nyngkong kaba wan ïeng ha ka gate ka Kaba ar, ki seng bhalang, naduh ka KSU, naduh ka HITO, naduh ka HYC, naduh ki seng bapher bapher, lada nga lah ngam lah ban jer kyrteng lut, map ïa nga, hynrei baroh ki la don kti ha kane ka jingïakhih. Ki rangbah shnong kiba la wan hangne, ki kynhun ñiah kali sor bad khap sor, ka MC Toda, bad baroh ki seng samla, ki riew shimet, ki longkmie, ki longkpa. Bad ngim dei ban klet ïa kine ki longkmie kiba la shah. Kiba dei na ka kynhun jong ka ward. Ngan ym ktien, ngam thngan baroh shi katta haba nga thiah hangtei haduh 12 sngi. Ka doh kam thngan, ka thngan beit tang ka mynsiem. Hynrei mar shu ïoh ïa ka shithi ba ki la tar ïa ka agreement jong u Lumpongdeng, nga sngew kata ka jingthngan ngam long shuh. Ka doh, ka doh. Hynrei tang kawei nga shu kwah ban ong ïa phi sa shisien. Ka Pungniam ngi la sei ïa ka skam, ïa ka skam kaba shyrkhei bha mo. Ka jingïaleh, ki kam tuh, ki kam shukor, ki kam ban die lilam ïa ka Pungniam hangtei. Ka dei kaei kaei kaba ngi la sei shabar. Bad ka jingïakhun jong ngi ka dei beit tang ïa u Lumpongdeng. Mynta ngi la lah ban pynsangeh ïa katei. Ngi la jop. Na ka Green Tech ngi la jop lyngba ka jingkyrshan radbah jong baroh. Hynrei u dak jingkylli uba heh mynta ka long ïa kata ka jaka khyrmet kaba ki dang mut ban ïaid shakhmat. U dak jingkylli ïa ka jaitbynriew la hato phi pdiang ne phim pdiang? Lada phim pdiang, phi dei ban teng ïa kane, ïakhun teng eh. Ym don hok mano mano ban mih shisngi ban ong ba ngi pdiang ïa kata ka spa kumte. Ym don hok tang kawei ka district ban pdiang ïa kata. Ym don hok tang ka Ri Bhoi, tang ka East Khasi Hills, tang ka West Jaintia, ka West Khasi Hills ban pdiang ïa kata ka jaka khyrmet ha ka ri bad ka jaitbynriew. Ka dei ka rai jong u paidbah, lada pdiang, un sa pdiang u paidbah. Lada ym pdiang, kynmaw bha, nga sngewkwah ban ong ka 22 tarik ruh kan dei kane kawei ka mat kaba phi hap ban shim ïa ka rai. Lehse ngin sa mih biang ban jer kyrteng iwei pa iwei ban ai khublei. Map lada nga dang klet ïano ïano ruh kiba ngam lah ban jer kyrteng ha kane ka por. Sa shisien nga sngewkwah ban ong ngin ïa pyrta jam ba ngan ong nga ngi la jop pyrta ma phi u Lumpongdeng. Lai sien lai wat. Ngi la jop. U Lumpongdeng. Ngi la jop. U Lumpongdeng. Ngi la jop. U Lumpongdeng. Khublei shibun naduh mynta ka sngi. Kine kiba shong secretariat kim dei hok ban ïoh ïa ka jingkhublei ba phi la pyndem ruh. Ngin ym ai khublei ïa phi namar ba lada ngi ïap ngi la ïap. Hynrei u paidbah, u paidbah dei ka jingtieng u paidbah ba mynta phi hap ban pyndem. Dei ka jingtieng thot thot u paidbah. Bad tang kawei nga ïohi mynta ka jingpynïatylli ka la don ha ka jaitbynriew. Ïa kita ki ingkhong shalamar kibym kwah ïa ka jingtylli. Ki kruiñ kiba ar lai ngut ym lei lei. Ka jingïatylli mynta ngi la ïohi ha ka jaitbynriew. Ïalam ma phi nangne shakhmat, ngin bud ma ngi ki samla, ngin kyndang beit ïa kine ki riew arsap, ki riew myntuh, kiba die ïa ka ri ka jaitbynriew. Shisien ka sngi ngin pynhap beit bad ngin pynhiar beit ba lada phi ïaid ha suiñ nga trai phi dang don jaka ha khyndew te paidbah. Khublei shibun. Ba ka jingshah jied ka jong nga, u chairman ka Green Tech, u secretary general ka Green Tech, i kong Mary John napoh ka ward, mynta ka la kut.